Ti phinya ong kumni ka hok ka long ka jang utrai ublei changi Henry ya ka jingle ran kum minta ka sngi ti dei kit mangi ki pa juda ki nong Jerusalem kis im bat ki bakrau batri jongi ki lengdo ki nong thu lupa bat ki kpa jongi ngila le pap hakmat utrai ngila tamsneng yu u bat ngim shem lapatiaw satya yakaktin utrai ublei changi panyat katkum ki an utrai kiba ulabu hakmat changi nadu gata kasngi ba utrai ulawan yalam yakikpa temmen changi nari Egypt hadu kani kasngi ngi lale pamkongo yautrai ublei changi ngim shem sut nyaw ai da kabale bom salia yakaktin chong o kumta lasno renchan hangi hadu kanikasngi kita kijing lanot pat kijing tim kibau trai ulapen bena da u Moses ushakri chong u hakapor ba ulawan yalam yagikpa temen chongi nari Egypt pan ai hangi kari kabatun dakadun bat kangam ngim sham patyaw yagaktin utrai ublei changi ha ki jingkren baro chong ki nong ya thu lupa ki ba ulapha shangi uwei pa wei ulabut pen ban yala ka jingkwa kadonut chong o da kabashakri ya ki wei pat ki blei ban da kabale sniu hakmat utrai ublei changi kaktin chong utrai Kodit yapa ku khera sin kodit yaparu ku Bethsaida lada yaki kampla balale hapi lale hatirus bat Sidon laslem kinjin la kalla kabamun da kabakup jan berni bat berpe haladi haka akher kasni ublei unsakham isne ya katirus bat Sidon ban yapi mapapat ku kaper na palakwa ban kenti wiladi hadu bening en sapno arsut yapa shadu jong ujisu ulaong halaki senran jar ubasha skor yapi usha skor yanga jar ubakentat yapi ukentat yanga bajar ubakentat yanga ukentat yauta ubalapha yanga ka gospel chong utrai